Ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Huri Hura bat ka jinga syo edat. Kalami akamid la singi bulay. Kakat pratarik unay luar arajar pulay. Ha kawi ka hostel ha skol ba Nehu. Kat kum ka jing tip layo lom laya thu ba katay ka jing Huri Hura. Kalami na hostel number kat kendai. Kabala tip kum ka Ranggira Hostel. Kabasa kisamla puli an lani ka jakasa ki khana jong ka law department. Ha katay ka jing ja laya thu ba kila don saungut ki khana puli ki ba mensaw. Laya thu ru ba la bentem ya ka jing kan at day hadian balawan Tuklar ki Pulit jong ka mau kan draw outpost. Kawi ka kali rongli ka ba penyang hajan ka hostel. Kala Julor bat la ong bala dan ba penpat ya ka side glass kali jong ki Pulit ru. Kita komunal kelas tu kali siapa Oh